Ki paralok kiba ïeit ïa ka jong nga. Kumno lada ngan ïathuh ïa phi ba lada kita ki jingeh kiba phi pyrshang tang eh ban lait ka long ha ka jingshisha kita hi kiba U Blei u pyndonkam ban pynroi ïa phi. Kumno lada kata ka jingpyrshah kaba wan ha ka jingim jong phi, kaba phi kynduh, kam dei kata ka dak ba phi la rem, hynrei ka dei ka dak ba don kaei kaei kaba don bor kaba ïai trei hapoh jong phi. Khublei ïa phi ki paralok kiba ïeit ki jong nga. Nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien hapoh jong kane ka channel jong ngi bad nga sngewkmen eh ba phi don hangne mynta ka sngi ban sngap ïa kane ka khubor, ïa kane ka jinghikai jong nga mynta ka sngi. Mynta ka sngi ngin ïakren shaphang kaei kaba ngi dei ban leh haba ngi sngew sahkut ha ka jingim jong ngi hapdeng jong kita ki jingkulmar bad ki jingeh. Ngan pynshong nongrim ïa kane ka jinghikai jong nga mynta ka sngi na ka Gospel katba kum jong u Mathaios, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 27 shaneng. Ha kaba U Jisu u ïathuh ïa ngi ïa kawei ka jingïathuhkhana shaphang jong uwei u nongrep uba bet ïa u symbai ha ka lyngkha jong u. Hynrei ha ka por ba u ïohthiah, ki wan kita ki nongshun bad ki la bet ïa u ñiut hapdeng jong uta u kew uba u la bet. Hynrei haba la speh uta u kew bad haba u la sdang ban sei ïa ki soh, kita ki ñiut ruh ki la paw ryngkat bad uta u kew. Ngan pule ïa ki katto katne ki dkhot na kane ka lynnong. Te haba la wan ki shakri ha uta u trai, ki la ong, Ko Kynrad, mem shym la bet ïa u symbai ba bha ha ka lyngkha jong me? Nangno ki mih kine ki ñiut? Nangta uta u trai u la ong, U briew uba shun uba leh ïa kata. Kita ki shakri te ki la kylli ïa u, Me mon te ngin ïaleit thew noh ïa ki? U te u la ong, Em, ïoh ba haba phi thew noh ïa kita ki ñiut, phi rat lem bad ki ïa u kew ruh. Eh ba baroh ar kin ïa mih lem haduh ka aïom ot. Te ha kata ka aïom jong ka jingot ngan ong ha kita kiba ot, To ïalum shuwa ïa ki ñiut bad to theh song ruh ïa ki, ïa kaban thang ïa ki. Hynrei ïa u kew phin ïalum ha ki thiar jong nga. Ngin ym ïakren jylliew shaphang jong kane ka bynta. Pyrkhat ïa kane. Une u nongrep u tip ba lada u kyrkieh ban thew lane ban weng noh ïa kita ki ñiut, u lah ban rat lane ban pynsniew lem ïa kita, ïa uta u kew ruh. Kane kam dei tang shaphang jong ka rep ka riang. Ka dei shaphang ka jingim ka jong phi. Ka dei shaphang ka jingshisha, ka jingroi bad ka jingpyrshah ki don ha kajuh ka por. Ka jingdon jong ka jingeh kam shym mut ba U Blei u la ïeh noh ïa phi. Ka mut ba phi don ha ka aïom jong ka jingroi. Nangta ngin ïakren shaphang jong kita ki jingpynthut. Ngan kylli phi ïa kawei ka jingkylli. Katno ngut na bynta jong phi kiba khmih tang ïa ki ñiut ha ka jingim jong phi? Mar syn khie na jingthiah jong phi, phi la peit lypa ïa kita ki ñiut. Haba nga ong ñiut hangne, ka mut mar syn khie na jingthiah jong ngi, kaba nyngkong eh ngi khmih ïa kita ki jingeh bad ngi ngam jyllop ha kita ki jingeh jong kane ka pyrthei. Mar syn khie na jingthiah jong ngi, ngi shim ïa ka phone jong ngi, ngi peit ïa ki khubor kiba sniew, kiba leh, kiba jia kylleng sawdong jong ka pyrthei. Ngi ïa khmih ïa ki jingeh jong ngi. Ngi ïa khmih ïa ki jingkhang. Ngi ïa khmih ïa ki jingeh jong ngi bad ngi khmih ïa kita ki jingkhang kiba la khang. Bad ba ki jingduwai ki jong ngi ki bym ïoh ïa kata ka jingjubab. Bad sa katba ngi khmih than ïa kita ki ñiut, ngi klet pat ïa u kew uba wan ha ka jingim jong ngi. Haba ngi peit than ïa kita kiei kiei ki jingeh ha ka jingim jong ngi, ngi klet ban peit ïa kata ka jingkyrkhu kaba U Blei u la ai ryngkat bad kita ki ñiut ha ka jingim jong ngi. Ha kane ka rukom ngi klet ïa ki lynti kiba U Blei u la tei ïa ka jinglong jong ngi. Ngi duh noh ïa ka jingjop kiba rit. Ngi duh noh ïa kata ka jingshisha ba kata ka jingngeit jong ngi ka khlaiñ namar jong kane ka jingpyrshah. Ka thong jong u nongshun lane u Soitan kam dei ban pynjot ïa ngi directly. Namar u Soitan um lah ban pynjot lane um lah ban pynmynsaw ïa phi bad ïa nga. Hynrei ka dei lyngba jong ka jingpynthut. Ka dei lyngba jong ka jingpynshoi. Namar ba u Soitan um lah ban ktah kti ïa ka met bad ïa ka mynsiem jong phi, pynban u pynshoi ïa phi. Lada u lah ban pynlong ïa phi ban pynleit ïa ka jingmut jong phi ha kita ki ñiut, u lah ban pynlong ïa phi ba phin long kiba matlah ïa ka kam kaba U Blei u la leh ha ka jingim jong phi bad u ïai leh ha ka jingim jong phi. Teng teng ha ka jingim jong ngi, ngin ju pyrkhat, katba U Blei, kat U Blei uba don bor halor baroh, uba la shna ïa ka pyrthei, uba la shna ïa kane ka universe baroh kawei, balei um fix haba nga duwai, balei um fix ïa kita ki jingeh jong nga tang shi khyllipmat? Namar ba U Blei um kwah ban pynjot ïa phi da kaba pynsuk ïa phi. Pynban u kwah ïa phi ba phin roi, bad ba phin san lyngba jong kata ka jingeh kaba phi kynduh. Katba nga hikai ïa kane ka jinghikai ïa phi, nga kynmaw ïa kawei ka jingïathuhkhana ha ka por kaba ngi dang khynnah, kaba la ïathuh ïa ngi da ki rangbah. La ong ba don uwei u khynnah ha ka por ba u dang ïalehkai, u ïohi ïa kawei ka snob khniang hapoh ka sop ka jong ka. Te ha kata ka por katba u dang ïalehkai, u ïohi ba don iwei i jingim iba mih napoh jong ita i snob. Te ha kumba kata ka por u ïohi suki pa suki ba ka mih kata ka thabalieh napoh jong ita i sop. I thabalieh iba itynnad bha. Bad katba i dang pyrshang ban mih kumta, u ïohi ba im lah ban mih shabar. Te uta u khynnah ha ka jinglong lui lui jong u, u shim ïa ka kynchi bad u ot ïa kata ka sop, bad kata ka khniang ka mih noh shabar. Bad kaei kaba jia, mar shu mih shabar ha ka jaka ba kan sei ïa ki sner, ïa ki thapniang, jaka ba kan her, kam lah shuh ban sei ïa kita ki thapniang. Namar ka rukom jong kata ka khniang thabalieh ka long kumne ba ha ka por ba ka mih napoh jong kata ka sop ka jong ka, ka hap ban ïaleh ïa kita ki jingïaleh, ka hap ban pynpait ïa kata ka jingsop. Bad ha kata ka rukom jong kata ka pynpait ïa kata ka jingsop jong ka, ka pynpait artat, ka pynher artat ïa ki thapniang jong ka. Bad ha kata ka rukom ka lah ban her. Hynrei une u khynnah da kaba u pynsuk ïa kane ka thabalieh, da kaba u ot ïa kata ka jingsop, kata ka thabalieh kam lah shuh ban sei ïa la ki jong ki thapniang jong ka, bad ha kaba khatduh ka ïap noh. Kumta hi, kumba ka dohksah ka san tang lada ka kynduh ïa kita ki jingpyrshah, ka mynsiem jong phi ruh ka san tang ynda ka kynduh ïa kita ki jingtynjuh ha ka jingim ka jong. Sangeh noh ban khmih ïa kita ki jingpyrshah kum kita ki jingpynthut ïa ka jingkiew ka jong phi. Sdang ban ïohi ïa ki kum shi bynta jong ka jingkiew ka jingsan ka jong phi. Haba ki jingeh ki wan ha ka jingim jong phi, wat pyrkhat ba ki long kita ki jingtynjuh kiba U Blei, hynrei u ai ïa kine ki jingeh, u ai ïa kine ki jingtynjuh ka long na ka bynta ban pynkhlaiñ. Ha ka jaka ba phin kylli balei ka jia kumne ïa nga, kylli noh ïa ka jingkylli kumne: Kaei kaba U Blei u kwah ba ban pynroi ïa nga lyngba jong kane ka jingeh? Tang kane kawei ka jingpynkylla kaba phin wanrah, phin kylla long na kata ka jaka ba phi sngew kum uta u lanot sha kata ka jingkynduh, sha ka jinglong paralok bad U Blei. Lada ngi phai na ka shithi jong u Paul sha ki Philippi, lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 6, ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Ba nga da ngeit skhem ïa kane hi, ba uta uba sdang ha phi ïa ka jingleh babha un pynjanai ïa ka haduh ka sngi U Jisu Khrist. U Blei um shym la sdang ïa kane ka jingïaid lynti ha ka jingim jong phi bad un ïeh sah ïa phi hapdeng jong kata ka ñiut. Lane ïa kaei kaei kaba U Blei u la sdang ha ka jingim jong phi, un shu ïeh noh ïa phi kumto. Ngan ïathuh ïa phi ba ka jingeh ka long tang shipor. Hynrei ka jinglong kaba phi shna lyngba jong kata ka jingeh ka long kaba ïaineh shi junom. To ngin duwai. Blei uba U Kpa jong ngi uba ha bneng, ïarap ïa ngi ba ngin sangeh ban khmih ïa kita kiei kiei kaba bakla bad khmih ïa kaei kaei kaba mei ha ka jingim ka jong ngi. Ai ha ngi ïa kata ka jingsuk ba ngin aiti ïa kaei kaei kaba ngi lah ban control, ba wat ha kaei kaei kaba pyrshah ruh me dang ïai trei kam ha ka jingim jong nga. Naduh mynta ka sngi Trai, ïarap ïa nga ba ngan khmih ïa u kew bad ngan klet noh ïa kita ki ñiut kiba san ryngkat bad uta u kew. Ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist ngi duwai. Amen. Ki paralok kiba ïeit ki jong nga, hashwa ba phin leit, nga khot ïa phi ba phin shim ïa kawei ka jingrwai mynta ka sngi. Lada phi long kiba la kloi ban kylla ïa ka jingïohi jong phi bad ong noh, ngan khmih ïa u kew. Thoh ïa kane hapoh jong ka comment section, ngan khmih ïa u kew bad ngan kyntait ïa kita ki ñiut. Namar kam dei ka kamram jong nga ban weng noh ïa kita ki ñiut, hynrei ka dei ka kamram jong U Blei. U nongshun um lah ban pynjot ïa kaei kaei kaba U Blei u la thmu ha ka jingim jong ngi. U lah tang ban pynwit, ban pynthut ïa phi. Namar kata ngi dei ban khmih bha, long kiba khlaiñ ha ka jingngeit jong phi bad shaniah ha ka jingot kaban sa wan. Ngin sa ïakynduh ïa phi ha kawei pat ki video. Tad haduh kata ka por, to U Blei ka jingsuk un don ryngkat bad phi. Khublei shibun na ka bynta ka burom jong U Blei.